kasni mundi kam seiso te nakaliang jong sokar kalapan sngau syangi bakandon biang kajing ya keren da kaba anjit ya kinong mi khmat nakaliang jongi bat nakaliang jong sokar bahkan longkung ka join meeting bani penbaik ya ki kita ki bangi dawa te nakaliang jongi ka sion kalong ba ngi bu por ya sarkar ba kumno ro dai ben pendap po artio ba hadin kani artio kan penmi ya ka result ka ba komen ba ka ba penhun ya ka ya ki no hikai ki badon hapo ka Meghalaya government LP school contractual teacher association nagabanta akani ka jingsa atkan ka jongi ngin penkut na umtakasgi but lada kam seiso hadin artio ngin beteng biang ya kani ka jingsa atkan ka jongi upon permission ban beteng biang nakaliang imam desi ngi sngo burom ba pen sngo yangi halor kani ka bangin jit arngut na preng jongi bat arngut na preng jongi bangin ton ka join meeting bani penbaik kini ki mat jingdawa jongi mumut ba imam desi resim dikit klik untuk minta kita dan meeting haru arsa sarkar nomor demaka ka ba sim ajing ba klik ban ai ka permission yang ide dan try ka dega nakaliang joka kala sim ba klik pada snow ya kata ka kala kongo ya jing tha jong sarkar dan nakaliang jongir kum ka jing burom ya ka ajing penbaik jong sarkar in persengi swasi por ya ka jing sat